Nai kublei je pi ki prab ngai baro ba ki lok ki jor ki be ban yo sngo ya ki kubor hagane ke channel na go ke por sa go ke por amla klme pen pau ban ai kublei ker pang ya gitu ki lok ki jor ki prab ngai be habai kendo ya ki serum sanang kelapan pau ba ngalapan pau haki ba la slem ngim ju ya sem ngim ju ya kendo ndrai ki ong pen ban ni aingu yu blei bang yo EP man kapor bat kata kapen kemen ni musim jonga bantip ba pleng wala nyimla ban ya kendo daki bon ki poru ndrai habang yo I leng ba ka YouTube channel ka ai ka jinggar khu bat ka jimantoy haga ne ka sngi menta nga kwa ban penpau kendiat ya ki jingjia ki bala lek no hagi por ki bala lek ai ngo yo ble ba nga yo ya ki hikai ya ka ban bu jingkan mau ya ka jingle jingwan man ka sngi bat le se tang haga bakum no ngala ban klet Henry man ka sngi ngapen melin nadu usnam hidar kendai spa prapusau hado menta ya ke jingjia kam tam ke jingjia ba kam kerpang nga kam sneu kia ban bu jingkan mau yaki nganom klet su ya ka jing le kamba ke jong play nadu usnam hidar kendai spa kendai posan hakaway na ki jinseng nong trey jong kabalang kabingilio ban pelong harta syara haka arpeun rutrik jong benai bakadwe nomor sijar kendai spak kendai pulsan hakitu ipor habangi leg jinseng nong trey lane ki jinseng he kumno kaju pelong yangi ban ya lom lang ban ya keren lang ban ya penbet lang ban yakut daki bos ban lek ban nga ken mau sa ya kato snem kaba ngilaya lek daki lai sau keliki bos nangne na selong syarata syara bat ngilayo ka jinseng kaba hun kaba kemen kaba job ka jinseng kalaya bet aki baro nado pas sedang kamit kaba sedang kasngi palai hado kasngi kamit bakado jong kasngi jong try kalong gajing jia ba kampla ka ba ngampat jumat ha ka jia alti jong ka jim ba ka bakum kata gajing jia ka jia ha ka to step ha shwa bengin yo ban ya wan pai no sisilong ha ka por lai beje men step kensan hajan ka yin ka bengisa layos ngeu ya ka jing pertasla kabakrau hadio kata-kata bawe na ki kena samla usha lantau usha bat hau ksut hau krei ulakelon hakata ka porbat don kat arngut ki samla berki rangba ki babat yu haka jinglen yar jong u ke balas ngau syarkai kendit hakata gemit kabang yo penyasa alang manga bat padu ibi suatun habang yos ngau ya kata ke jinglen yar ke bas ngau syarkai bak ngelaki kapor ngapet ya ke beje lai beje mentep ngelai mare sakata ke jaka ke badon kita ki parabenget nyo ibe ke labat yu saudong
keti bat kejat mat bat met bat klik kilabat khat argut nganyau kita ginong bat ki don ki long kmi ke palawan ra bat usensaru hakaba ka jimlin jong kibreu bahaba don ke jing jia kum gitu ki ju nyat do sensar halor ki met jong ki bat habangela poi hangta ngala ong ya kita gi prabnge bat ki lok baro ki badon langta sngau bha wat sempat do to sensar ap tongin ye dwai bat hagata ga por hachwab ngin dwai lawan mi sawe pastor i ba dwir iba bakstar nowir ikpa jong iba wenri lengdo hon mentai la klat im don shu behaga ta por nomor iru isa hajang kita ga ye ga bangisa kajo ka dios ngau ju i kita jelen yar ila wan ban mare ban be hangta bat ngila plong ka jing dwai daga jing dwai ka ba jur ngila ye bo ka jing dwai ka ba plau tau ksut ula sukham tanda khendiat rei pat mi wat ka jing dwai ka ba jur jangi hangta barokat ba don hangta ngila ye dwai hadin ba ngiliyo i bau tau ksut pat mi wat la ula kham tanda ka jing pertasla jong tau samla kong tang la ong ya kita ki prabnge ki badon hangta ki khilet wat pnyang wat wanra ko pnyang bam ngin pensle kumba ong ka ktin ga jong blai pensle da ko pnyang ha ka kerteng trai ka jing dwai jong ki banget kan penkhia ye gi bapang bran gela mare bat kela wanra ya kata ko pnyang ngilabat hakikti jongi kata ko pnyang bat ngilapan sle bat ngila bukti yauneu kena samla bat onda hab ngila dwai jur ha kata pod da ka jinget baro ngi kepada hang ta ngi don ya ka jinget ba ka jing dwai da ka bapan sle da gong pnyang utrai on pen kia pada din mengila deb dwai kata ka jing perta jong neu kena samla kala ja bat ula jem jai om don kam suban bat yu tang hadin kendet minit neu samla ula kendit ula pet kikmat batang kendet por ila ki jot nangta ila ki syong wala idang telot ya ka met bailak sajur na kata ka yak sajbat utau sut ubala bat ye ngalak li i ngong pisitom kumno kawan gane ga jing sedang ban pelong ye pi kumne ban lengyar ong nengkong ay angayos ngeu kawan naga klik jonga bat haba lawan naga klik jonga yong tang tum tahi ngalayos ngeu ba ulalan thau yang klem ti brisho bat nyai ngo yo blay uta ukna samla badai nakajat posna ulat tidbreu bat nyayo yo blay namar dang lai beje badang dum la yelai pai saying bat ya uru ya to kena ru yelai lam no saying bat nando kata por neu kena ula sat ula klan om dan su ka ji stam ho ya ngo yo blay nagamta ki kamba ki bau trai lale hado menta hagini sngi jongi mentaro hagito ge banget don ka kamba ka bau trai ule hagini sngi jongi menta watang da ka ba phone watang da ka ba phone da ka mobile haba pang haba sitam kaya rap sikadaya bat ka long ka jing ai mensin
Ya ke banget ke badong ya ke jinget ha ke jing duai. Ha bapang ha basitam. Ya to e ki breu ki jong blai. Lada kim poi ban wanda ka met. Ya la ban duai leng ba ka phone ka jongki. Kan long ka cinggerku. Aingo yo blai ba ki kamba ki jong try. Ki jian na ka we ka por sya ka we ka por. Ban ngi don ka jinget. Ki kamba ki jong blai ki bau labu. Kenam kot no lano lano ro. Kat bedang yelap ya ke gospel. Ke kamba ke jong u. Kan ya jia. Na ka we ka por sya ka we ka por. To tran kerku. Ya kane ka jing yato. Ya kane ka jing jia ya ka kamba. But baro ki jing jia kumbaong ka siti siki nong rom. Baro ki jing jia ya ke bala leno. Ki long ka jing hikai yengi ya ka menta. Bangin ampen kelanya ka jinget. Bad menginget ba ki kamba ajong try. Ki jia. Haba ki breu ki jong play. Ki duai. Hapa deng ki jing pangin sistem. Utrang gar koi pi. Ki lok ki jor ki prabngai baro. Kiba ban yos ngaw. Ya kanega kubor. Ha kanega sngi menta. Utrang gar koi pi. Naga menta ka buram jong u. Amen.